Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kamighalya kalating shan haga Skoch Award dakawe ka Khusnam ksiar bat artali ki Khusnam rupa kablalong kashpodrik kalalingkot archar arpu Henrio. Ya kani ka Khusnam ksiar la Aish haga Mushroom Development Center apa Shillong halor ka jingtrai barat ba jongka kum ka jaka penmitit bat ka jaka ai jing hikai. Ki Khusnam rupa ki day nak benda ka maulai CNRD block ka ba ithu iki jingno senyang jongka haga jing penrai haga imlang pasalang bat na kabenta ka tourist directorate hanongwar halor ki project kam jong okai perthei ka ba pinpau ka jing persang jong ka Jylla ban kentiu ka kam jong okai perthei ka mane ka ba pensyong nongrem ka imlang ka salang kat ba dang penne pensa ka culture jong ka than ber ka jing penne ka mariang Menteri rang ba ka Jylla ukan rat sangma ula penpena ya ka ni ka san social media dak bayaro bat ai kuble ya baro ki ula no senyang shagini ki jing job ka ba pen i ka jing tebet ka jing penmi ya ka jing mot thamai bat ka jing penroi ka ba kenthop lang ya baro